Nga pdiang sngewbha ïa baroh kiba sngap ïa kane ka jinghikai ha kane ka janmiet. Te shuwa ïa kaba ngin ïaid shakhmat, to ngin peit khyndiat ïa ine i video clip. Mano bym khuslai ha kum kane ka por? Ka por jong ka jingdum ka bym lah ban batai. Shano ngan phai, shano ngan leit, ngam sngewthuh shuh. Da nga phai sha kaba la dep, nga sngew kumba ngam kynmaw shuh kaei kaba nga la leh. Da nga ïeng sah hajuh, nga sngew kum ban kyllon. Bad da nga pyrkhat shakhmat, nga sngew ym don jingkyrmen ïa nga. Nga dap tang da ki jinglynga suda bad da ki jingkhuslai katta katta. Ka pyrthei ka dap tang da ki jingpang suda, ka khlam, ka jingthngan, ki jingjular ha kiba bun ki jaka, da ka jinglingshop ka eriong, ka jingshlei um, ka jingïap thep, ka thma, bad kumta ter ter. Shano uta U Blei? Balei ngi mad ïa kiba kum kine ki jingjynjar? Ka la bha ïa nga ba ngan ïap noh. Ha ka jingphohsniew nga ïohsngew kumne: Ko khun, nga sngewthuh ïa ki jingkhuslai jong me. Nga la shahshkor ïa ka jingduwai jong me. Nga la ïohi ïa ki ummat jong me. Ha khmih ngan pynkhiah ïa me. Wat sheptieng, namar nga long ryngkat bad me. Wat sngewma, namar nga long U Blei jong me. To sngap bad to tip ba nga long U Blei. Ka bneng ka long ka khet jong nga, bad ka khyndew ka jingïuh kjat jong nga. Nga, nga long u Alpha bad u Omega, uba sdang bad uba kut. Nga, nga long U Blei bad ym don uwei pat. Long U Blei bad ym don uba kat nga. Ka jingthmu jong nga kan ïeng bad ngan leh ïa la ka jingsngewbha baroh. Nga la kren, te ngan pyndep ïa ka. Nga la thmu, ngan leh ruh ïa kata. Kiei kiei baroh ki ïatrei lem ïa ka ban pynbha ïa kita kiba ïeit ïa U Blei, ïa kita keiñ kiba la khot katba kum ka jingthmu jong u. Uta uba khot ïa me u long uba lah ban shaniah. Ka jingtynjuh kam shym la ngat ha phi, hynrei tang kaba u briew u lah ban shah. U Blei u long uba lah ban shaniah, uban ym shah ba yn tynjuh ïa phi tam ïa kata kaba phi lah. Hynrei ryngkat bad kata ka jingtynjuh, un thaw ruh bad ka lad ban lait, khnang ba phi lah ban shah ïa ka. Te kaei kaba me mad mynta? Hato me la sngewthait? Haba mem sngewthuh ïa kaei kaba jia ha ka jingim jong me, shu khapbrip ki khmat bad ong: Trai, nga tip ba ka long ka mon jong me. To isynei ban ïarap ïa nga ba ngan lah ban ïaid lyngba kine ki jingshah jong nga. Ha ka jaka ba men ong, shano ngan phai, shano ngan leit, ngam tip kaei ngan leh, ong: Trai, nga lah ban ap bad ban hun ha kaei kaei kaba me leh. Bret ïa ki jingjynjar jong me ha U Trai, un kyrshan ïa me. Hadien ba ngi la peit ïa itu i video clip iba lyngkot, nga kwah ban ïalam ïa ki jingmut ki jingpyrkhat ka jong phi ki samla, ïa ka ban pyrkhat shaphang U Blei ba u long uta uba don bor Bad ba u pynïaid beit ïa kiei kiei baroh ha ka pyrthei kumne kumba ki dei ban ïaid. Kynmaw ba ym don kano kano ka jingjia ha kane ka pyrthei shabar ka jingpynïaid ka bor ka jong u. Lehse U Blei um shym la weng ïa ka jingeh ba phi mad ha ka jingim ka jong phi. Hynrei un ïarap ïa phi ba phin lah ban shah. Phim long marwei. Bun ki ïohi ba U Blei u la thaw ïa ka pyrthei, nangta u la ïehnoh ïa ka ba kan shu ïaid hi kumto. Kiei kiei ki bteng ban don ha ka pyrthei, namar ka bor kyrshan ka jong U Blei ka don ryngkat bad ki. Kin ym lah ban don hi da lade. U Blei um dei tang namar ba u dei u nongthaw, hynrei u dei ruh u nongpynbit, u nongpynbiang ba kiei kiei kin long katkumba u thmu ïa ki ba kin long. Ha ka kitab Isaïah ka lynnong kaba 46, ka dkhot kaba 10, ka bynta kaba sharum. Hangne ngi ïohi ba U Blei u don ka jingthmu ïa kiei kiei baroh. U plan bad u pynïaid ïa kiei kiei. U tip ïa ka ban sa wan, namar ma u hi u plan bad ba un pyndep ïa kiei kiei kiba u la thmu. Kiei kiei kiba jia bad ki ban sa jia ki long katkum ka mon ka jong U Blei. U Blei u don artylli ki daw haba u shah ïa kiei kiei ba kin jia. Kaba nyngkong, ban pyndep ïa kaei kaba u la thmu. Kaba ar, ba un hikai ïa ngi lyngba ki jingjia. Hynrei u la ïehnoh pat ha ka mon ka jong ngi hi ba ngin jied. Ka shithi u Paul sha ki nong Ephesus, ka lynnong ba nyngkong, ka dkhot ba 11, ka pynskhem ba wat ïa ki jingjia baroh kiba jia mynta ha ka pyrthei ki long hapoh ka jingtip ka bor ka jong U Blei. Ngim dei ban sngewpher lymne sngewsheptieng. Ïa kiei kiei baroh la leh katkum ka jingthmu bad ka rai ka jong U Blei. Bad U Blei u la jied ïa ngi ba ngin long ki briew ki jong u hi. Kaei kaba ngi donkam kum ki khun ki jong U Blei ka long ba ngin pyndep tang ha ka mon ka jong u. Ba lada ngi nang kumno ban pyndep ha ka mon ka jong u, U Blei u tip kham bha kumno ban ïalam ïa ka basa jong ka jingim ka jong ngi. Te to U Blei un kyrkhu lyngba kine ki jingpuson, lyngba ka ktien ka jong u.